ki para bangit beid jong kabalang Presbyterian Mauro ki para bangit beid ki bani ki pat ki balang ki balak bandon rengkat bat ngi hakani gopor ki para bangit beid bat ki parlok ki ba khmi bat ki bayo sngawi kini ke jinga sengling ba ka YouTube channel jong kabalang ngi ai kublay Christmas happy baro ka Christmas ka basuk ka kemen ya pi bat ya ka yeng sem ke jong pi ba to bleun kurku ban ai ngi ya ka jing kemen jong ka jing don kat ka jong o ha ka ni ka sngi bat ha ka ni ka yom naka liang juga balang Presbyterian Mauro na pastor na kitemen besan na ki dekat komiti balang kum ka komiti balang hi ngi ai kublay ya pi ki para bangit be baro kiba la bania don rengkat bat ngi hakani kapor bat kiba pai kiba khmi ru lingba kanika jing peni haka YouTube channel jong ka balang to abi ki jing ker khu ker hai ki jong blai kin long rengkat bat ngi don rengkat bat ngi ru I pastor rang ba jongi Reverend WC Kongwir yai bangi pediang sobha haka pulpit jongi bat ya ka yeng sem ke jong I hakani ke jing seng ke jongi u blai to un ker khu yangi kani ke jing shakri ke jongi o ka program kalong kumni nong yalam Reverend Lindans Im nong yalam jingruai Mr. B. Warjri organist Mr. Balmi Lingdo nong pure nong pulis dang badwai Mr. S. Matlang hadin katangin yo ay jingruai kerpang naka choir juga jing seng samla ngin lum jing aingo but nong duai jing aingo de temen besan jongi temen besan EW Karsano iban sa ai artat yaka jing penbena but hadin katangin si osung jing keren na pastori jongi Reverend WC Kongwe ublay unkur khuingi hagani gapor ngini pendam aga jing duai ublay buk pau jongi bahabeneng ngi aingu yeme bengi dona ga yeng ba kentang ga jongme hakani ga singi Christmas ka singi ka bengi ken mau ga jing wan long brio ka jong ukhon u jong ublay ba ublay ukhon u Jesus Christ unong pendem u jongi ngi aingu yeme ko trai ba mela don rekat ba ngi hagi jing rakhi gi jongi ban pen kre e kani ga singi boro shitayo hapo ga jing alam joga jing seng kena hapo ga jing alam jong ga jing seng samla ba ki bai pat ki program ru ban ngi aingu eme ko trai mela don rekat ban ngi haga jing seng shiteng senia benemen mien haga jing seng kena benemen step bat ru haka jing seng shipo shiteng jong ka balang ngi kerpat ba men don rekat ban ngi hakane ka por menta bat ki benta baro bat ki nongi shim menta baro bangin la bat ai ka buram ka ba kraw tam e shame bat bangin man roi ka jing kerkhu jong ka jing don rekat ka jong me lem bat ngi aingu ba mi osngo ki jing duai ki jongi yakine baro ngi pan ngi dem ngi ngo bat ngi pediang ru haka kerteng ke jong trai bat unong penem jongi Jesus Christ amen ngini shakri yo blay ngini ruai ke jing ruai ke ba sau po way baradien ke ni ke jing ruai ngakerpa di Mr. S Matlang iwe ni ki dekat komiti balang ka balang ke jongi ba in sngo ba ban yalam ngi haga jing puli na ka htien ke jong blay bara ke jing duai Kristan to khe ku blay ka sngi babha hakaba nong penem perthai lakha to yeng menta ban aingo yo trai yu baki pait ba angel kierwai ku bo jingmen ningkong yo ben rio bu blay hakado lakha na ka brio ka jingruai ka ba sau po wei kasih Bapa kau menong penertai laka tu yang mentah baanggu ya utrai you noi lepai baangel ki ya wai watching men, Kong Ya Uben
Sur haleluya kasah wajam haki bajrong tam eburong yulay jing sumbat jing subhaka birthday kinong ablang rod kerkikiyade la jing pelajong ublay ban bay yu josemban kathay sonti kishem ban kenrun hajing od habet lehem kipen nakaku bol keleng saudon ganam no penimpen sawah ningkong. Hasyuai kaba gin pendam la khamat jong blei jing duai ngan pen pulih pen sengau nagi kat tok gini menta na ketien bakhu jong blei kata na ke kitab ui Isaya nutu lepa kalau nong gaba khandai ke dekat ke ban reu ka gospel kat kum Lukas kalau nong gaba ar dekat bakhat san ter bat kum juru na ka kitab Jeremia nutu lepa kalau nong gaba khandai ke dekat arpulai arpusau keketian ke jong blei ke ong kum ni namar hangi lakha ya ukhun lai ya ukhun hangi di kenying sensyar kan long halor ke terpeng jong u bat on khot e ke kerteng jong u uba phla unong sela ublei bakrawbor ukpa bom jekot usim ka jingsuk kala jiaru kat ba kita ke angel kala lek no menaki syabeneng pakita kino ablang berat ru kala ya ong parlok hi yang ini lek mentah hadu Bethlehem bat nginyo i kane ka aka balajia ya bau turai walaupun menahangi kumta kala wan kerki bat kala syam ya ka Mary bat yu Joseph bat yo to khulung ubalat tia hakata ka singon haba kila ite kila penbena keleng sapang kata kajingong yak balala itu haki sapang uni ukna barok ro ki balayo sngo kila kendet sapang kita ki ke iro balala itu haki dak kita kino ablang berat Henry Kameri kala rikendong yakini ke barok kada yak kan yaki hakada lakada onot kita kino al amrod ti kila lek wano da kababuram bat da kabayaro yok blei namar ki barok yakiba kilala yok sngo bat ba kilala yok i kumbala tu haki kumne buang utrai wat ai bo real start un sarong halaka jing start lemne bo krawbor un om sarong halaka bor Henry humut menang urius pa ti un om sarong hakis pa jong u Henry uta ubas sngo sarong to un sngo sarong hakani bau syampang bat bau itu yang bangalong utrai bole yak jing le i yak jing bisyar badi ka hok haka khendau naba hakini ke ngasu bahaken ong utrai blei un kurku yak bangi pule bat cha skor ka tin bakho jo tingin pendam lang khmat jong blei jing tuai atrai blei bokpa jingi bahabneng blei badap de jing i jing isnei blei bamap yiki pop keringkang jongi balangki khun ki jome
bây giờ suy cái món cái bậc khôi cho mẹ ai ngộ em trói con rát là phần nhọ pat ingi sa cái kapor no pha yo ni kasi bakarpang hakaba kum kabalang yo ban syakri ban mani ame hakabangin sa khliap no ru ya kajing rakhi jungi ya ka Christmas kajing walong breu jung khun bi jung Jesus Christ ne perthai melapha melaiti ban ben em yangi ki breu ki bacot ki barem ai ngộ imatrai la long ringkan nadu kijing pen krep pen krum baro ha kijing syakri me nadu kijing sing kena kijing sing samla kijing sing jeng balang ko kenat trai melalong ringkan ha kijing syakri baro kijing lek thau burom jengi baro bat ngai scam ko trai kijing pendon burom bagi lek thau burom jengi namta kata kijing walong breu jeme seneng perthai kan long syakenat bi kijing macam subah khamat jome trai kan ran hakan Singapore kumni kumgi khun ke jome ngi alum lang hak ying bakhui bakantang jeme kan ran ban yo ban syakri ban mani ban pendon borom hakan ni kesingi ke bakantang hagabang yo ban shimta lang ko trai ringkat berpertai hibrok kowe ban sakhi ya kan ke jingsi syak bakrau kapala itu lepa ke tin ba im ke jame kendan man ajar senem taman swa ko trai ya kan ke singi ke bakrau ke singi ke bapla ko kendan hangi kum ke benghen rai bi hang ni kapor ngi duai ke jing alam ke jame kemudian ada basdang jeung jing sakri jungi ki barok ko kendan kin long di sisya basyam subah khamat jome mengelak ro ko kenal bi ban penteli ban sudah ya kidok nut kimin sim kijumut berkat jungi pangindon sipor ke yeng bakhut bagantang jome mengelak di sisya ban pendon burom ye me ban ai ke jingok ke jingaro ye me kumba kinong aplang brot kumba ki angel habnen ko nabi ki ruai ro ki pendon burom ya kini kejing pela kebakrau kebakentang kekunat be kumjuru ngitra iwe hen kapor i yaro pendon borom kendan ya kini kejing pela kebala penjiah ngi konat be trai alam ngi kemudian ado basdang jong kini kejing syakri jengi ki baro kilong bagi jing alam cai bo jaman sim khot jame trai kendan ni soban aingu re me palai alam ngi ko trai kum ki bangai bat kum ki khun ke jome ak jing ya lenti jungi lengba jong no snem araja rapulai hagabas tang kindat singi ngin siyok ban khlap no bang siyok ban jampat semau mer batmai ke kundan usnem araja arpusah turai ngi aingu ye me maki ke bro ke jing alam ke jing peten jame ke jing ri sumar ke jame yangi watlah ngimla ko trai ban lai naki jing tenju ke jing ele ke jing jauh umat ke jing sungsi oh trai kan dah ngitip scam kan be ke danro ko trai ki paramat sim ki parabangai ki mat ke jing kerku je mat ke jing sok ke jing kemana ke jing im kan be trai ngisngom wat aingo ime ham penyo pat ingi ko trai kum ni banginyo ban mani ban syakri me kan hakan kapor oh trai kan dah ngi duai ru ke jing alam je me hau usnem bathamai bangin siyok ban pediang kan be ngi IT hakijing alam syat bor je me penyo ngi ko trai ke jing kerku blai je me penyo ngi ke singi ke babha ke singi basuk bakmen hakijing ya lenti jengi watlah ni em de syak trai kisngi ke ba batan kisngi jong jingle itanju kisngi ke baker tawar de kijing sni baharu kam kana be and right try kan rat kum ke bangen ya rap ingi bangila ko trai ban syanya pat ban IT tang hakamon ke bakhut jeme hakijing isne bakijing lam jeme he kan ran try hakan ga por sajipang por kan be ngi sayo ai ka ban
Singap pasal skor ke kubur Christmas lang bay pastor iba melawan rak kenangan ke kubur kena peding jungi raingit scam melabu ya ke kubur ke baim ke kubur Christmas ke donot jungi kan long jing bersama siaming iwe ikut try bas singap pasal skor ka habakin mi nak yeng kentang ke jame rengkat bagi jing ku jame rengkat bagi jing sai board tau tuma jam sim ku jame kan rat be rengkat bagi try ke jing stok ke Christmas kan long lembat ngi kan han try ngi tips kamera apa hakini kisi ke bangi em kena si bon ki waipat ki para musim ko dor ke trai ki pendon borom ya ke Christmas hagir kom ki ba per hagir kom ki ba long sabar na kamon ba khut me hagi ki rong phong ki ba pau sabar hagi ki jing subha jong na perthei trai kan ran ya rap ikum kita ko trai bakin song thu ka ba dei tang bagi pendon borom ime hagir not kemen sim kana be bahkan not kemen sim ni ke try kalau kata kasing ot bahkan zaman sim kana be bayame on yo ban kha hagir not kemen sim je ke not kemen sim kana be try kan ran ai baka hok ka jing baka jing suk kan lorkat bat ni kan lorkat ko try hakan ke Christmas melio ban syakri mane me kan lorkat silter ki si jong je men ko ran snai kan rat bin rap ingi kum ke bangai kum ke syakri je me ko try pengelak basya di sisa balong ki saki hagi si jong jing im jingi han ki perthei ki badom ko motlop kan ran pengelak try bani pen pau ya ka jingsuk ke jingman jong ke Christmas kan ye long lem beringi kan be bat ka hok ka jing ko jing sisa kan ye long kan ye sen sharing i wei pu kan ran try se chisen pat ya lam ye ke jing sakri bedang sa ni IT hagi jing lam sa bo jom sim ba ko jeme riang ko try ke jing tuai jingi map klet ki pop jingi na bah ka kedeng jisu ngok demi pan ni kini borok menta ba hadola kataru amen ngi penpau ke jing songo Mr. S matlang dekat komiti balang ibalai lam ke jing puli na ke htien ke jong blai bat ke jing duai u blai to nang kurkhu ye phi bat ke jing shakri ke jong phi ye ka kam ke jong u ti menem bas dang ke jing seng la yo ban ai ku blai Christmas but kadang ya ki jing seng kila nang rung shu buon ki para bangai te kum ta sa shin ngan ban arsien ye ke jo ban ai ku blai Christmas ye phi baro ki badanang ni haga kerteng ke jong utrai bad unong penem jong Jesus Christ bad nakabenta jo ke balang Presbyterian Mauro ubleun kerkhu kerhai phi hagi benta baro jo ke jingim hagi long yeng long sem bar ki kam ki jing trei ki jong phi haga ni ga por pat haga jing shakri ga jing yo blai ini osngau no e ga jing ruai kerpang naga choir jong ga jing seng samla hadin kata nga kerpat gi asha ban salumi gi jing aingo bar hadin kata nga kerpat ya itemen besan jongi temen besan EW Karsano bain sngo bha ban sa wan shaka pulpit bat ban pen gentang gi jing aingo batro ban sa ai gi jing pen bena jong ka balang tikum ta ga jing ruai kerpang ki jing lum jing aingo bat ki jing pen bena Umi bakun
จึงลงเวทอุวันบัญชากาชิตงกาโกเดSublay kijing tuai. Atrai ublay mau kpa jongi ubhabning. Ublay ubadab de kijing isnay. Ublay ubarapan laklang yengi kum kisakri kibaret kikhon jongga palang kajong me hangni hamauro. Bagian wan kiu hagini kijing kabagantang kajong me hagini kesingi. Kabalong kasmi, kabakraw, kasmi, kabakentang. Nagabanta jongi kum kibangit hagagateng kabaim kabadan bor kajame ko try. Kini kalong kasmi atray biit kabalong kabway ni kinongrim jong kajingit kristan kajongi kabangilangit hame. Bahaga bakum kini kasmi arhajar snem tam mensua. Malawan banshim yagajing long briu. Bansha ye kijing shitom jong kalong brio hasla jong kani kakando ko try. Ban madru ye kijing yam kabahador gading pna. Walaupun mi ye laga jong kesnam kabaim kajong me ban sius pa igi pop ki ram ki jongi. Badai ling ba jong kata atrai bi balapan long yengi kumni kumangila ban long. Nyayo ye me au blain laga banta kani kesni. Bamala pensad bor ye ki khon jong kabalang kat ni bangin ye poilang. Ban sakri ban mani ban punan burom mi ka keteng ka bakraw bor ka jong me kan ran bi. Ni dua ye ka jing don ring kat ka jong me. Ni dua ye ka jing persat men sim thamai jong men sim ba kho jong me. Habang ye wan ban dem laki kho siu ha ka jing mani. Ye me ubleu ba ye mo bala shisha. Obala wandong briu sagini ka perthai ha ka bakum kini kesni. Bagian mat ye ki jingker khu ki bagian zaman sim. Ki jingker khu jong ka Christmas. Ka bangi rakhi de ka jingkemen ha ka bakum kini kesni. Nyanyo ime au blay ba me penyo hangiru. Yau sakri ba kodor jong me ipastor khongwir. Ibalawan khanang atrai bi ban psa yengi de kijing bam ki bagian zaman sim ki be dei bat kani kesni ka bakarpang topun ko bor ye I daw men sim ba kho jo me ko trai bai la ban ai hangi ye ki jing bam ki ba dei men sim ki ban long ka jing kur khu na ka ban ta ka jing im ka jongi ka ba man ka sni ni wan ra ro khmat jo me kan rat ye gini ki jing ai ngo ni ai ye kini na ki jing kur khu ki ba bon kar hai ki ba malathe se hagi yeng ki sem ki jongi he ki jing em ki jongi I wei pai wei ni wan ra khindiat se ka kam ka jome to bo ye ka kti ka jome ban pan kan tang ye ki ni ki jing ai ban da kur khuru atrai ba I ba ha ba ga balang ka panan kam ye ki ha ka no ka banta
kan long baik naga bentaban pen kraw ye ka burom ke jome ban pen yar ke hima ke jome hasla jong ni ka perthei isnai ban long ringkat lang bat ni baro hado ka ba waino jong ni ke jing sekri in mi nang ni gibriu ke badap da ke jing kemen in mi nang ni gibriu ke yo ye ka bor men sim ka bathamai bangin ya je kit ni badang sa jong ni ke snam bar bangin yo bor ban ya ye ke snam ka bathamai ka bangin sap diang sen pediang lau belai gini gijing duai barin maaf gi pop kiringkang ye gijing tlot ye gijing duna kijongi naba kerdeng utrai jungi Yesus Kristus ningo ngidam ye pani khot karpat ye kini baro mentabat hala gerta amen ngi penpau ke jing songo ya ka choir jong ke jing seng samla ki bala ai to ke jing ruai kerpang kedi ke jing ruai ke belum classical bat ko rukom ruai bat ko rukom temru ke ba penumi ki mense bagi dono jongi kublai shibo ni gitu ki nong tem ki balai practice ki balai penkre kublai shibo ni ki nong ruai ru ki bala ai ke to ke jing ruai ke belum koridor akhmat jong blai bat ke bala long ke jing ker khu na ke benta jongi tu blai un ker khu ye pi bai un ker khu ki ye ki sem ki jong pi ki jing puli ki jong pi bat ki kam ki jing tre ki jong pi ngi penparu ke jing songo ya ki ashes ki bala lumi ki jing aingo badi temen besan i bala pengetang ki jing aingo badi bala pensngoro ki jing pen bena jong ka balang ke jongi ubleun ker khui pi baro ha ke jing shakri ke jong pi ya ka kam ke jong u hagani ke por pat kala deyanga ban penitho ya i nongkren apdeng jongi hakane ka porno paisngi i pastori jongi Reverend WC Kongwir imlong nongwei sho yang ikum ke balang namari lawana ke balang ke jongi lakalong lakhamslem but ngi tho ya iru hakiwei ki benta jonga jing shakri ka kam ke jong blai ila julong bon snem u pastor jong ka balang presbyterian jayau timentai la song thait naka kam tamai dang beteng hi kum ki pastor tingi beteng hadu ka sngi jong jing klat ke jongi naka perthei i pastor nalor ke jinglong pastor jong ka balang jayau ila julong ru u Administrative Secretary Jongka KGP Assembly Batru Jongka PCI Presbyterian Church of India Ilalong Moderator Jongka KGP Synod Sebngi Moderator Jongka PCI Presbyterian Church of India badi ekit ikikam ki bon ki benta ha ki bon ki jing trai ha kabalang bat ngi dap da jing songo bangiyo ya ubre ubakarni yang kadi pastor inwan ban ai ka khubor Christmas happening jongi i pastor iwan rengkat bari kong khon ka yeng sem i pediang subai pi baro ki balewan ban senrani pastor bangi duai ki jingker khu ki jong blai kin long halo jong pi thia ka ni ka por pastor ngilaya thrang bani osngo ye ko khubor Christmas kum ka balang bat ngi ai pi ka por ka bakeloj pa phin krana pedeng jongi ye ka htien ka ba im ka jong blai hashwa bangi ni osngo ko khubor nei pastor jongi Reverend WC Kongwir in yerwai ka jingruai ka ba laipo ar to one pi ki reunget risa bat sngo komen shabetlehem menta yangin go utrai pet ya ka shing ot lakhayus im ki angel to one ye uban mani ukris utrai ka jingruai ka ba laipo ar Tuhan pikirilkan risabat soko mensyamet lehem bentayanginmu yutrai benghakashing on lakayus imki angel tuan ya uban mani Tuan ya uban mani Tuan ya uban mani ukres utwai tukipat baangel risaban sun ya rolling ba leng tu sawaching ya ro lemwai mentaha uplay uroms im to te
pen em cô chi suya mi kamu rong ju no mi ai tin trong u ko pa lawan pau haka to wan ya uban mani to wan ya uban mani to wan ya uban mani Kristu Tuhan. I pastolen dan seim bat mapibaro ki para bangej be jong kebalang hang ne mauro nadu ki temen besan ki khot ke komiti balang lembat phi ki rangba ki long kemi bat ki khun samla jong kebalang kumjo ngadap daga jing kemen ke bakrau ban yo ban ya don bat phi ke ni seng Christmas jong ni kesnem arajar arpulai bat kublai sibun pastor ikejing penitu hooj ki babun reng jong pi tip pi itu bahi de kejing pedang songpa jong pi kum ka balang kalong ha ka benta ka bang sngo mana aingu e uble na ka benta ki baro ki ba u yalam yangi sakri ki barit ki jong u ban trade up ka kam kejing penem hasla jong ne ka perthai bat tanggatahi ka bang idon ban ai naga bentau Kris bat ke balang habau ibit ban bu yano ru hakano ka bentah ban penyiar ke gospel ke jong u selesai sin pan kublai pi pastor bat kam tam ru ke jing pen mau laslam mau pastor laslam i pastor ila ong ngai kan ke program mata kesngi ila pen mau biang ru pastor daga jing sngorit bat sui je pi ke balang ngarungam simla perkhat su kiwi pat ki program ndai tang bani don lem pat phi hakane ke jeseng Christmas tikum ta kumla pen pau di pastor ngi wan lang hang ne bat i kong bat ki khun ru ya kawan ai kublai Christmas ya phi ke balang ke Christmas ka ba ai ke jing kemen ke jing suk ke jing hun lagi donut ki mensim ki jong phi lembat kiwi pat ru ki banget ki basakri ka kateng ke jong trai Jisu keleng setelah kepercayaan ngaso bandai ban ai kublai kerpang ni figi khun samla kumlong ni pastor mentan ka jing ruai ba ke jing tem ke jong phi kara si ka de ya kan ni ke jiseng ke jongi mai la dir nga sai sutran hi ban ruai ban tem mdala ban tem ku phi ki samla kumne tendai kalong kejing sngo hun yaki sap kitalen ki boble u ko halor jong phi ban ngi dwai boble no ekerku yebi ki khun samla jong ke balang ki por baro ko pinang la ban pen krau ke kerteng ke jong trai Jisu hala ke jong ke balang bat haki we ki jakar kumju ti hoi ngamlong nong we pedeng jong phi ba khambon ju yeng hi sine semoro man ki por ya lenti ru gadon hi teng ki don ki parlok ru kumju te bat kini ki parlok pastor jengi pada teng si epoi ti badan football badan hangne tai fi te bam bi semoro kum ki pastor jong sinot ni se ya poi ba ka jing le kai football hangne ha bala laj por kum to tiga long ba sultanan bani don lang kum tu bat ki para pastor bat ki we patro ki khun samla tigini ki long ki jing ye kendu ki jing esem ki jing ya ki jongi bat kini ka snong moro jong phi menta kala he bha ki egi boro ki nang kala bat ngi dwai bo bli nang ku kam tam mela ka jong ka balang ba phi nang ya seprang ha ki egi benta baro met bat men sem banang krau ka keteng ka jong trai Jisu lingba la ka jong ka balang kani ka Christmas metau snem nga ngasngo ka long ka ba compare pi mo ka ba ipu iping ma ka sabalet ka sabawan tika ying ka jongaru ka de hajan jesrut kita jeng ruai Christmas kinong ruai karol ru malakamit ki ba bun ba ki ba ya ki ba yang nang tu
di lem rubat kijing penkre penkrum na kaliang jong gibor jong surkaru kibalabit kibalabiang bangai matau snam ka kamper sisa ya pring jong pi gitu gibayo banyai kumtu sate sa pibi lane sa lem kra segini kisnong kijong ibaro kala kam itanat sisa kataga Christmas akan kesnam ban ngai ngo yo blay na kamta gini kijing kala kijing itanat kibadai ban le kum kibangai ka yom Christmas pat ngi scam kan long ka ai jing kemen jing sobha ka jing hun ka donut kemen sim ya baro ro kiba don kiba poi sakanika nong ba ka jongi to blay kur khulang iki baro bat kham tam kum ki khun ki jong blay ka khubor Christmas ka ba nglayo ban yedon lambat phi ka ni kesni bat ke pat ka bau blay udon ban kren na preng jongi kum ki khun ki jong blay da ka pensong nong rem na ka gospel Matthews tung ba ar ka bang ye tip ha kat khot ka ba kham jan le si ka long kat khot ka ba khandai ti haba kilayo sngo yu sim ka leit no hakmiru to klo dio ba kilayo I mingi ula leit se shua jongki tan dau lo poi ba ula ne haneng ka jaka hakabadon ukhun lung ti haba kilayo I to klo kilai kemen da kijing kemen ba khrau bat haba kilai wan ro haying kilayo I to khun lung lambat ka meri ka kme jong u haba kilai dam kilai mani ro yu bat kilai lau kijing song jongki kilai trua ai kijing ai ui ka ksiar kijing ubi bat ya ka merde tigini gilong gibenta gi bang sai puli ngi sai josgo na kapor ka sikapor hagani ka ayom Christmas tingi duai bau blay undor kat lambat kini gi kentin to ni duai ngi ngui me blay na ka benta ka kubor ka jingkmen jong kani ka singi ka bangi kum gi bangai ngi yo ban sakri lai lu je me dan kat lembala ka jong ka balang hang ni hamoro ho lemba du sakri borit jong meru ka ka ba medan ban pen sngo pat lengba kani ka singi bad ka kubor ka Christmas haka ka teng ka jong me ko trai Jisu ngi dam ngi pan ngi kerpat amen gijing batai ya ki kitin Christmas ngi sai labun ba kijing ruai udah penjong pi di bakam sutna ban ruai bikin mau na do ujim rip sabu ruai sebagai Christmas begitu ki kintin ru pegawai kita ki alfabet tenang ta wa kitin khasi ke jongi ru ke don di halo kata ngar ko kwa ban selok bat pi kan ke por ka kubo Christmas haki lightly kijing mut jong ka Christmas bat ka baning kong ka cradle habang yong ka cradle fi sung thu ka dei ka jaka ka bagibu le se ki khunlong lane ka no ka pasdang jong ka ka sus dan ka origin yong ka ka cradle bat ka cradle na ka Christmas kumbangi baro ni rakhi hadu ka po ka Bethlehem Kalam kono ru kejing tip lani kejing yosngo kejongi dakawai pat ka kubor ka Christmas bat kani ke snong Bethlehem hakaba long kumbakalong hakani ka por phiru menta phia tip ki bapuli hiru kamdon hapreng kejing kemen jong ka Christmas namar kejing ele jong kibor ki wai tengku bat kibor jong kiri kibadon hang tu po Palestine baru way na perengki pastor Lutheran ulong ba kanum don kanu ka Christmas a Palestine menta bat kentin ka bauong ka bang perkhat ba wong la day ba hakani ka por an kayu Jesus Christ lesi undon hapreng na hagi robles jong kijing jot kijing tua lesi kalong kijing perkhat ke wasisya ngimla ban sung thu ye kijing long jing man jong kijing ja ki baja hadu kani kapor bad hoy klempen san klempen yaro yanu yanuru kidon lagi jong kijing kijong ki hang tai
Ndai hadu menemen medru nyu pongut ki brio Palestine ki layap. Bat kumta terter. Bat ki baboni na preng ki nong tho bat ki weipat ki ong baka origin hi ke jong try Jesu di Palestinian Jew. Mesti ke history bat ki bapuli ki la ban kontes ha no no rukom ru. Ndai ngitip iba la kumno kalong ke jing sisa ke bakrau. Bakum bakalong mentai ka na preng ki jing ki bakrau. Ban penbit penbiang ya ki banget. Ban ngai ngoy blay mangi hang ning yo kat ka ni kajing suk kajing san kajing kemen kajing soba kat sa populate ang ki Carol Sudama kumol ong fi mena kajing internet jong kisnong ki ying kisem ki jongi tendai ki don bun ba belai akan ke pertai ki bommat ya kan kajing suk ke jongi ka cradle ani katanrai jong kajing wan long priu trai Jesu ke de kata bai ban wan ban pen em ke ne ke perthai ban ai kajing em yang ki priu baro keleng setlak ki dona preng jong ki bama de kata kajing suk kajing kemen tendai kum babun hi kimla ban yo mdai tanga Palestine hagi we ki jakaro ki nong Ukraine ki celebrate Christmas mentah. Hagisnem ki balik do baro ke Ukraine ke lang bat katu ke balang na po Russia ban celebrate hubuna January. Dan dia namar ki political ideas bagi affair. Tigi nong Ukraine ki celebrate Christmas no lembat ngi ki kwa ban rakhi no lembat ke Western world. Hagan ni kesingi ku balong lembat ngi. Lesi nak bentar kita kijing ya pair kijing ya kerja lembat keri Russia. Ini gilong kijing sisa ke pekertai. Bat kiwe ru gibadon keleng. Kitu gibapet nak we keri sekwe keri. Kibomdon ke ying song ying sa ke jongki ke bebet ke babiang. Kimdon ke jaka song. Bat kum sa ter. Ke pertai ke badap sisa de kijing i kulmar kijing i jenjar. Bat kiwe ru. Bat kumta kalong ngim sumlungo hagani ka snong Bethlehem ru kumagani ka por hagani ka sngi bat kum ki bangay nga sngo ngin duay na kabanta ki bangay kamtam ki Kristan bala kumno ka donut ka mensim ka jong ki kinmat ya ka jing suk ka jing kemen jong ka Christmas kumbalong mangiru bat klam dalay jigay sakini kiri jong ka pertai Ndai piwan tang kam jan hala ka jong ka jela ka jongi hang ni po North East India ka jela Manipur. Barok pietip. Mentang mah nyo prabna gitu kijingi snam ba kijingi le. Tingin ken mau ya kiru ki prabangai. Bau tra ju Yesus Kristus lawan ban ai ka jing em ki breu. Bagan map ya ki pop ki jongi. Ban ai ke jing im hangi ke badap ke wasuk ke bakman. Tandai kumba kalau mentai ki Kristan Manipur kata kamja. But maki kimdon Christmas. Nga persang ban ya keren berkilok kumtu jadi ki bakamejan ban wayu pastoru wong kinum dan ganu-ganu ka festivities. Kumbailong mengi tendai wong yo hi bani sakri bani long jiseng Christmas utau de u pastor jongki kuki pizo tendai bangap keren payu pastor jongki meitei wong ngim don jiseng tengok melek kumno wong yelong hayeng tengok teh kata melap lek malaki yeng ki parwangai kim don yeng mani tu tamo hai kini seng Christmas lap sulong haki yang jeng brio kengis ngau serkai bangi perkat ikata ki para bangai bahkan deka kasus jong jing suk jing kha jong Yesus Kristus dai pleng ki weipat ki para bangai kim yo ikata kalat daga jing isne ke jong blay tayo menta yo ban ya don bari ki parlok ang tia goati hang tia po gawati gidon kumasan spangut ki refugee
Tingi keren betul perlong ini lek kumno nya, yarap kumno nya, rakhi kumno. Tingi perlong Christmas advance ibarat lembaga tokan ni kijing yarap. Ya kiwei kiken hon Kristen kita ki kuki. Aku ini kijaga ni ki school. Kebaki penlong school iki kenarit baki penlong jesen Christmas so. Tika ketak bhai kejing mut kejing perkat. Habai nujur lembat kejing suk kejing kerku boleh ai. Yang ini kejela Mekhalaya. Yang ini kibangai hagan ni kari ke baik ke jongi. Aingo you boleh bangiyok kumne bani seng bat pi dah kejing keman. Bat kejing sobha, bat kejing rakhi Christmas ki babon rukom. Tendengin ken mau ru ba pleng dan ki wei pat ki para bangai. Ki badon kesau kasian, ki badon mdon ying mdon sem, mdon ying bani. Ngem sola ban perkhat ikatamo ki para bagai tendeng itu ai bau boleh ke jing sok un pendai lam ki download ki mensim ki jongki bala kim yo ban sakri ban long jisen Christmas kim yo ban ile kemen Christmas kumbale mengi baro asane rei ke jing sok ke jong boleh ya ka bau ulawan sakani ke pertai ban wanra ya kata ke jingkerku ha kanu godo komru kinum dono ha ke jing im jongki kum ki kun ki jong boleh itai long kijing kerpan kali yang kejonga lambai pi para bangai hang ne kabalang moro ro tenalo ko wipat ka benta ka bangi pengen mau ya kini ka cradle ke alam yangi kumbangi te baro ke singoi hakabala kayu trai bunong penem jung Yesus Kristus bat klam da pen bun kijing kren baro ngitip ngi sobha ya kini kijing sutu kejongi sepang kesing oit ka banga kani kapong ngayu I ka alam mi kejingmut kijing perkhat kijongi ki para bangai sak ai ka ba long natural balengong gumta le se namar banging I magani ka pertai ka ba kambun kejing im ka ba kham khle aga long bri man briu aga trai ka kata bat kumta ter ngi im apa dengan science ka technology ten rai la kumnu ka cradle ka ba lami se kesing oit ka pengen mau ya ka jing im ka ba sisur ketuka jing im ka balong sincere lambat ka mariang ka ba ngi im ngi song ngisa bat kham tamru apa dengan jing red bat ka jing bombit bombyang om ko mga ban mapi ki bala ko biang haki ki benta paro kani ngi ka kwanra kani ka kubor jong ka Christmas abangi perkhat spang ka cradle I poise ka manger bat kiwe ki perkhat ki bangila ban puson hala ki jong ki donot ki mensim bat ko ka banga sultanat ban perkhat spang kani ka cradle bat ka manger ka bala kayu trajung Yesus Kristus Klong lesi kumba long hi mangi ki badon ki jingri la pidon ki jingri ki bakambon peng jong pi ki badon ki farm la kade ki snyang ki masil ki siar ke don hi ke jing sma ka bom da sultanat ki bom la ban yedei ba katuga jing sma ki num sultanat bat kani ka pen kan mau ba ka jing im ke jongi ki briu kiba pop akan ka pertai kiba don bun gijing long gijing kendo gijing perkhat kiba harukom badaki yeng kisam gijung ni teng galong kumtai bangim damat ngim de yo athan ni kata ka jing ubi gijung try Jesu ha ka jing im jonga ka jong pi bat ha ki yeng kisam gijong iru kani kairap yeng iru ban perkhat ya kata ka jing sisa Tenengat wai bat pi para bangai ba bagani ka kubur juga Christmas mentau senam kan wan rai ka yeng kesem ka jonga ka jongpi kisnong ki jongi baginong ki ba ai ka jing hun ka jing tren ka jing iubi jong try Jesu hagi rempai yeng kestan jongi bat hakisnong ki thau ka jongi rukum jo ka wai par ka benta ka bangikin mau ka Christmas usi ka dei ka ding fna Inna ban lain Nega jingya lenti ke jauh try Jesu Nega cradle se ke cross Bat kading fana kapan kan mau Ingi kita ke jing sisa Baka jing wan long priu ke jauh try Jesu Ke day ya ke un ai lah ke jauh ke jing em Naga benta jonga pa jong fi
ka Christmas kanum don ke jingkit ke jingmut ke bakrau halendet jongka lemda ka don ke Calvary nama de kata ke jing temu ka plan ka bajunom ka jong trai jong Jesus Christ ban pen im ya kini ke percaya bat aban penlim ya kata don kam ya ukun jong u bo unyam na ka benta jonga ba jong pi bat kata ka pen kan mau yang i ya ke jing isya ka bakrau jong ke ding fna bat ke jing yau ki para bangai bi jong ke balang am tip menta ke Christmas kin don kilong ying ki bagi baying ki basem ki jong pikim don show akan ke Christmas oh akan ki arbnai lai benai ki belai no ina dap stang de kum gini ki jing yesam nadu la ke jong ke ying ke sam October November baro gini ki benai arlai benai la kambun ki jingja ki basosi bagi jing klano de jong ki bajan tam ki bahing ki basam haying la jong ki haying kuru hunmen haying kuru biang isi hunmen kan si ka ki kun ki long kun swet kun rangli tinggal ngai hang ni ka balang jong fi moro ru kindon ki long yeng ki mama di kata hak bagi khot jong ka ying ke jong pi kim don show bat ka Christmas jong pi menta mo iwe ne ki para bangai bat ki baying ki basem ki jong yi ngakwa bani thu ipi ki para bangai be ngimut ki bambut ban le jing le kum tu ban le sabat Nagadesia Singapura, Nagadesia Israel, Nagadesia susah no to compare. Dia nama ba empat don passport. Ti baying ki basam ki parlok ki ong pi empat don passport tin jele kum nunya. Apply no klo ke mo. Ti pendap e kata let ti passport office sang ti bade ban le. Badah pedeng apa si benai la yo kata ke passport. Dre ke bas ngol bagawangas ngopla galong artayo ilayo ya ke pasport yang dari India daya po ki artayo kita ke pasport India kam don jing mut sui gopla ilayo apa mana ke pasport kebadai bagi jingkot ke jong trai Jisu. Kibun ki para bangai ki bama di katak. Kumul oi pi mene ki para bangai ki bah ying ki basam. Ki bagi kendo. Let say brave tip di kata. Ki bama ya ke ding fana ke jing susi. Ke ding fana jong ki umat jong ki jing kerdo. Kijing sitong agi yeng kisam kijong fi barka don ke tu kijing ruai ngas ko i tepi jong ki wei ki kun samla ke berwai haga yeng jong nu kani ke Christmas kan yo ban long mentah haga yeng ke jong nu klur un ting sai haga ni ke Christmas Malaysia kalau nggak jingsya ke kerau, hakan nugu kalong yeng jong ke balang ke jong pi, hakan ni ke Christmas arpulai, ngiken mau kata, pleng ke dek keding fna ke bau traji sulong ba la keding fna Kristuong, ladap himon ban bud yang kadai sya kumbong nurwa sya mensim ki para bengai mo, kadai ki jinja ding fna, si arta hiban bud. Atau kamlong kumta ki para pengen ya kan ni ai ngan sya soba ka sitom ngam benut ni ai ngo yo blei na ka benta ki para pengen jong ka balang mauro ki baya ki bamat ya ka jingkia jong ka dengfna aga ni ka snam arja arpulai balane kiwe pat ki lok ki badon lembat ngi aga ni ka jeseng ru Tata kim day na kani ke balang jong pinamoro ke badon na kani ke por ke pi ma de ka terding fana hakaying ka sem ka jong pi hoi ke la bendai ka jingja pedeng jong
kiying kesem kejingnya dei jong ki arngot la ni kala bonra kejing ja kejing kit jong keding fna ka bai dei ba kiying kesem hi barok koi ki hinmen ki para ki me ki pa keding keding fna ki para bangai kebangiwan ban kenmau kini ke si Christmas ke kotra Jisu pleng kedi ke jingkhot kedi ding fna ke bangadei ban kit halaka long renyeng ngadei ban kit halaka jong gayeng kesem ngihap ban mat ban kit kata ki prabangai ndai aingo yo blei ba wat la gade hadu kataro apo trai Jisu lawan sekali ke perteu la pongi ke pan siat sya ke ba kumba khanyo teliki ki ta ki pan siat sya ki ba thar ke kli ke jong lemba ke jingyap ke jong kalbari ka deina ka bentak ka pan pen im yang ngaya phi ba de ke pertei barok kowe ki Kristan ki ba mad ya ke jingkit ke bakhya halaka jong galong renyang halaka jong ka ying kesem oi aki benta bapero dong jing im ka jong phi para bangai to ngin kin mau bangi celebrate kan ka Christmas jong kesem araja arfulai ngiken mau ke sing oi ke jong try Jisu ngiken mau ke jing wan ke jong uban penim dia ke juga poru kom gi bangai ngimla ban laj abang ibu dia try Jisu ke don gedeng fna kebu khot yang ba dia phi bangin piai ba yakka wala kalong kanu kanuru uleun ai ke bor on kersan yang ba dia phi ki para bangai bangila ban job ye gini jing tenju baro jong ke jing im ta ke jing suk ke ba ulah kular ban ai iki bangai baro ngaduai nama kata lembat phi ki para bangai ki bawan ha ke jeseng ki badon bat gini ki jingkit ki bakhya ka donol ke mensim ke jong fe to pin mi na ke jeseng ki khon ki jong blake ki ba mad ya ke jing sting jong ke jingkit ke bakhya ka fidon utra Jisu ong tongan hanga pi barok ki bathaj ki bakhya ke jingkit dengan penjam ya pi kita kidei kebenta ka ba Christmas kawanra afreng jongi yang apa ifi ki khun ki jong play bat ka bakhado pan ka kubua jong ka Christmas lengba jong ba jong phi ki bai don ha ke jeseng ka ba mdei tang kata ka jinget ki bangi bu du trai Jisu mdei tang ki jing sha sitom ki bangi ngisa hasla kan ke perthai de ka don sa ka wei pat ka kular ka ba ula ai ya ki bangai ba kata kalong ka pansiat the cradle, the cross, and the crown. Ki prabangai jong balang moro. Ni donna kan ke jeseng bat kata ke jing tip, bat kata ke jing sngoutho, bangi baro ki bala priang bat ngeje ke keteng jung trai Jisu. Hakapor ke bublei udon. Hagi jingja ki babon jong ke jing im ubo hanga bada pi ke pansiat jong ke jing im. La kalong akan ke pertai la ni kata ka bansawan ro ni susu e ka do jo pansiat ki prawang broma ki khun pilong ki pansiat ki kimi ki pa la ni ya ki topat ki baju yo ya ki ni ki award video ya ki ni ki kijing ai mo kijing job abang job i sports ni job aga jing yele ke jongi ni job aga jing pendep i kijing puli balkum ta gidon ki award ki badehok ki bolong deserves ke sarkar ni ki institution ni ki kinu ki board ki jupen kup hanga pada fi kata ka di award ka bangilong deserve banyo nagane ka percay ndai ka jingkular ke jong trai Jisu ke dek yang awai piki bangai ika pansngat ke jing im ke bau trai Jisu hiu lakular ingi barok ki bangai tetapi puli naduk ki babon ki benta juga ketin ke jong bulai Jakob nong ke beningkong ke bakat ar ke kitab jing ben Paul nong ke baat ke basipo bat kumta ter anda bakat jing yai lenti jong ikum ki bangai nila pendap ila ke jong ya pet ke jongi
kebasak kadai kejing up ke jong try jisu ban penkop hanga pada pi kepansiat keburom kebau lakular yang ibaro ki bangai kawai ni kejing perhat ke bangadon bat pi para bangai akan ni kepuan magata teh abang ngikum ki bangai ngisuto e kata balai pat bangindang atatin pi main bae kata kentin balai pat na preng jongi ki bangai ni atatin ni kata teh ngai hang ni ke balang moro ru la bandan kini kisngi arsi lesngi bagai katayo ngai kendoar ngut ki long keme tadi ki kentai ki bapau haga jing tre ki jing kita ke jongke ki benar kata level jong ke society ki babet ki babiang tenrei kumbaya kena dalam bat ki para pengai ngaskol ngo bakim don akabalang ke baki kidon asung kendit asung pala si kate balai ka balang moro pi ki para bangai pinumat ega pansian ke jong trai jisu ngindang yo ai ka pansian ke jong trai jisu da ka bangi lait pat sikiwe gi benta jong ke jingim ke jinget ke jongi kendiat sengi kini kisengi ngalai bani kendo iwei kun kebalang kumju kumta ya keren ya kini kibenta kibabon ya kejing mat kejing penim kejong trai jisu dan rai bomjuan jiseng sopat lajisna tingong kong kata kajing siam kajing mat kajong pi silentar kajing im barlu nong penim kensan mentap hinum yo asu kata kepansingan kau trai jisu lakular tangga po kan sistem arsnam ngin kulmaro kata kajing kristan kajong tiga long kajing ya slok ke bah jeliu haru kata baleng kawan rai kata para bengai kelong ya kawan penskam ya pi ki para bengai jong kebalang mauro bangilong kidong buat ki jong trai jisu pangitip nda bangila pendap lagi jingai lenti ki jong ya selang ke percaya trai jisu la kular ti ngapa ni pi lagi ya ke lenti ke kumno ke badap ki jing ki jing tenjuk bad kiwe ki bentaro ngitip kom ki bangai bandangila pendap ke jing ya pelgerem ke jong islang ke pertai trai jisu un up yang nga dia pi ban diang sika hima ke jong ubat om sanggata ban penkup anga biru ya ke pansit jong ke jingkular ke jong u ngayai ban ya kata ki para bangai be jong kepalang hang ni na ke jing slok jong ki pastor lendan ridon tikan sepoi segi palang baro aku bangila ai jingmut bakan don kejing keren le si piang dia mau ro pilale kata kiwi ngapte la kumno pateng ya ki khon jong ka palang ya ki jing sisa jong ka jing penem ka banga bat pi ngilanget ngilamat bat ngilayat asla jong ka pertai ban ngiet kita kan long ke jing irap kiwe ru ki pra bangai ha ke balang ke jongi namar ke ka bangidon ki pra bangai ditang kata ka kongsan ke jing im ka bangi im masla kan ke pertai kam da dei kata ka bangi ngimat ya ke jing pen im da kumoi pat ne piong gumno u prophet Micah unong itol pa Micah wong kumno ke kabang kwa na pi ngapen kan mau biang mo wong nu itol pa Micah ke kabang kwa na pi ki breu ki jong blai pilai pi pule biang Micah kalau ngaban reu ublai kwa tang ban lai bangin le hok
ya ki jing isnai bat ya snorit bat ublei jong pi ki para bangai be jong belang moro ublei kuat ang katate mdade yang ai pi bangin leit lut ke pertai bro kowe Napri nyupi ki balai seri Israel ru daga burom kam namo de tangi ki balai Israel ki balai yo ki jing pendemo ni bompo Israel ten lek kum doi bompo Jerusalem mi asu ka jing pendempi mo natrai kambun na pit pim jupoi Israel ublei kuat ang katate tole hok ya hok im hok akan ke pertai kumangi kasih rumah ni keren kata ki nak jing keren jongi kasih ban kamai kata kau pi jing stay kamu ke jing le sen ke jing le bha ke jong pi ki khon ke balang mauro bat ya skurit bat ublei atau kamdai kata perbangai ublei kuat tang ya kata bat ke jing im jong nga ba jong pi utrai jisu la pun kare lupa te ya kata ka jing im ka ba la kula ringi ki bangai baro nadu kini ka pertai badat du ke bansawan do tina makata ka ko Christmas ka bangadon bat pi kini ka por nadu mene ka basdang ki para bangai ka dikata na ka sing o ja Bethlehem ba ka basdang jong ka jing im jong nga ba jong pi nadu klung ya gelenti jong ne ke jing im lam bagi jengkit ki bakhya ka bangi dewan mat marwai lesia kamet kaphat ke jong pi lesia ke jing im ke jede ke jong pi ke de jing phana ka bangi dewan ba ka ndai nyim lei ki pra bangai tamangi tip ka khubol Christmas ka de katabu tra jisu lawan ban ayang ke jing im bat abangila pendap ke jing yalen triple krim jong iru ai bat ulabu kapan siat ke burom yang iki bangai ke bakongsan yang apa di pihak ke bakum kini ke Christmas ki para bangai ngasko pun ban mengini air wai to ke jing ruai ke pan siat bat burom bat nong ngi yo ubat unong bisyara lendat ulo ban ngandon pan siat de nda ba ke jing im jonga glalej na kini ke pertai kat ba jing im dang don ban syakri ka kam ka jong ble ban yalap iki ben sim ki badon kam man tips pong try jisu kat bad jing im dang sa apertai ong nong rasa men sim kata em ki parabangai ki bakodor ki bo try jisu un yai yalam me ki jing im jong pi ki khon ki jong ble nang ni sekmat hakasnam ka batmai ru ka bangi kum gi bangai ngin bi hagani ka Christmas ka ban yai bu bat ngin yai wai ngan don pansian mangan fong nda ba ka jing khot ka jong me ko try jisu kum bangi wai to ka jing wai anda turoi ka bakhado kan reu khot yang try ba don jaka adonut jongai ka mensim bat ka jing im ka jonga bat ka ying ka jonga bangin ma di ka Christmas kabami bat ke jingkular ke bas kem ke jong tai jisu yang ngaba di pi ngin nang ya cha frang ke para bangai kepalang moro tu pinang kiu met bat mensim ki khun ki jong ble ki bamat ki baya ki lenti jong ke jing im bat ki umat andai ke bakut ke thong ke jong ngaba jong pi ke di tang kata te bau ble uya rengkat bat ngi silenter pada bakut ke jing le ke jong iru unai ya kata kepan siat ke bawah pen kre na ke benta jongi ki bangai baro ti ta kini ki kintin tu blei unai ke jingsuk ke jing kemen jong ka Christmas je pi ke balang ne mauro ki yeng ki sem ke jong pi baro ke bo klo jong ke Bethlehem sa sin pat unyai tingsai nya ke jing im jong ki yeng ki sem ke jongi met bat mensim bagi khun samla jong ke balang ru pinang ye tingsan na ke ke burom ke jong blai baga pansiat ke bol pen kre ye fiki khun samla jong ke balang yai sakri ke kam ke jong blai da ke jing e ke jing soret bad ke jing IT lot jong pi baro tra jisu priang bat un yai kentiu ya ke burom blai jong pi met bat mensim nadu ke ni ke sla perthai
บัดหาดูkapan sawan hukum ju to wan sedonut jong atra Jisu don jaka hadon hut jongan nak tak buram ju amen. Ngi penpau ke jing songo ye pastor jongi Reverend WC Khongwir i balakren apdeng jongi kumu pastor rangba ya ketu ko khubor ka bapen pusan pen perkhat yengi kilai teli kimat kiba ilabu kilai teli si cradle ka shingo ka jagatia cross ka ding pna ka bangi de ban kit ban ba bat crown ka pan sngiat ka bala pen kre na ka benta jongi Kubli shibun pastor ubleu nang kerkhuye phi ya ga jing shakri ka koridor ka jong phi apo ka balang ga jangi ha ki wei ki bei pat ki benta ki ba ubleu khot phi ubleu kerkhu ya ka yeng ga samji pastor bat ya ka jing shakri ga jong phi baro ru ya ka kam ga jong u ubleu to kerkhu ngi ki para bangi be e jong ka balang bat ki ban ki wei pat ki balang ki bala bandon rengkat ban ngi ubleu kerkhu ha ki di ki sngi bangi kemen ha ka for Christmas bat bangi ap e ga jing wan jong ga snem ka temai ni penpau ke jing songo ye ki be shim matani ke jing seng ke jongi nogelam jing ruai Mr. B Warjri organist Mr. Balmi Lingdo nong pure kini ki samla ki ba pe ki ba khmi ya kanika jing ring video ke ban sapen mi ha ka YouTube channel jong ka balang bat ki we pat ki ba pe ye ki sound bat ki jing pen kre na ka bentai ni ke jing seng to blay un kur khu kar hai phi ngini penwai no ke jing shakri ke jongi oblay ngini ruai ke jing ruai ke ba arpho khandai but hadin ke jing ruai sa shisin na kerpa di pastor rangba ai jongi i Reverend WC Khongwir bin bu jing duai lengkot halor ki baro ki bangila pendap but nang tain saplat yengi daga jing kerku penwai Sngap ki angel ki riwai kubor sngob ha jong utrai balak hayus im jing suk hashnong Bethlehem baduk pi ki benrio baro lang to yakentiu sur babang hau blai balong nong thau buan shim ke jing long mrau ke jing ruai ke bar phau kendai Angel kiriwai kubosyo pajong utrai balaka yus im jing sung hashnong Bethlehem batu Begi benriu barolang to Till surbabang haublay balong nong tao buwan chim gajing long ram sakyulay galong nong tao buwan chim gajing long ram Lapong na burong play Try kapling bangka kirtay La urlong maun ban pao Kung ubrin wirulatao Wait kublay hadot lawan Jing perla jing mayan You Emmanuel
kasniu yang ku sembah jong kabriu job hangi kapok kasniu. Tong ina wai ni ai ngoe mi atrai na kabentakan ni kapor kapakodor kabam penio lagi jong gi khun gi jong me lagi jong kabalang hang ni moro bangin kan mau bangin yero pen krau ke kedeng gi jingwan long briu ke jong me kotrai jisu bar apa me melawan om tang ban ai kata ke jing im ha preng jongi ndai melakular ru ban yaj lambat ngi kotrai jisu bat pen stingi gi jingkit gi bakhia ke jongi bat kham tambah abang ilayat bat pendap ke jing im jung isla ke pertai men air ngi kata ke buram ke bame pen kre na ke bentai jong ilang barok kurku ko kenat gi benta barok gi bakum ke balang ila pendap nadu ke jing puli ke ketin ke jong me ke jing duai ke jing ais ke kam ke jong me ho lam gi khun samla jong ke balang gi bala ai ngi ke jing roi kerpang lembat ke hubor ke bame mala kerana prejong ikut rai jisu ngin mi nang ne kibri ki bamat thmai ke bor ke jing pen im ke jong me da ke tips kem bame me don ban ikut rai jisu dan bala ke jong ke balang hang ne ban pen kop ke buram ke pansiat ke jong me bat ngikum ki bangai nang ne sekhamat ke buram ke jing ngi a sime ko kenrat hakakat hingga jom try nong penem jung Yesus Kristus ni dam ni pan ni kerban putra air gijing aye ke badab yang jom Yesus Kristus balawan sekretari ke bukum kani ke por kajing e ke bafla jom blai bala ai lo jong khun bomarwe lambai ke jislok ke ai gijing pentingan ke ai ke bor gijing kerman bagi jing pentemai mensim bakoi ke bor undi song salam bala ke jong ke balang ke jong pi hang ne mauro hoi bat ki bangai tu keleng setlak menta padala kerta amen.